kadang ya kisngi ki jingja ki baki brio ki penken ye ki an ki baladan lupa kala nangkiu na kapor shikapor kumanchu ongno baka jingle ka jongki kamdei shu baki le ka jingbom tip henry da ka jingtip pat kani ka khubor ka dei halor ka jingshong lok jubor wi rangbah brio ya ka Khynnah harilum jaintia kani ka dei ka jingja ka be dei baka an protection of children from sexual offences POCSO Act arjar khatar ka bakum kilat patai khubor nginumla ban ai gi jingtip ki babnya nadu ka jingpini dur ka kerteng ka Khynnah ka shnong bat ki wei henry ban pinmi thik bat ka ei ka balaja ka POCSO Act arjar khatar ka de ka an jing yada ki Khynnah na gi jingsha thombor ya ka long rinyang bat ka de ka an ka bakin thup ya ki babon ki kindon an ki bami na ka daw ka jingkiu palat ka jingsha thombor ya ka long rinyang jung ki Khynnah bat ka jingkhai demet he India lapen mi bat penjari ke POCSO Act ha ka khatsau trik unai weng arjar khatar kani ka act ka pinbiang ye borok ki kendon an na ka benta ka jingeda ki Khynnah ki bahapo khat Snem kerta na ka jingsha thombor jingsha penbie bat jingpenan kam ya ka longren yang jongki ha ki babon rukam haba phai shi ka khubor kani ka khubor ka dei ka bau Shillong Mail udang shio banlum ka tatang hadien ka jingyo jingtip halor ka jingdon ko ka zero FIR ha ka wei na ki police station na rilum jaintia kabla Ujor da ka Kmie jong kawai ka Khynnah ka brang don khan riu Snem kerta katkum ga zero FIR kabla Ujor ka khat pratrik naitung arjar pesan da ka Kmie jong kani ka Khynnah laong ba wei Rangbah baladan san psau Snem kerta ba shong basa a West Giant Hills ulapen Armet ya ka kun jong ka kabadon khan riu Snem kerta bat kabla long ba new Rangbah ula shong lok jubor ba ka te ka Khynnah hagate ke jahar kabla Ujor ka Kmie laong ba ka kun jong ka kalaidan jingede hakamet bad utei Rangbah nadu ubenai leber arjar pesan bad kabaja khadu kadei kawei ke yeng basa kabadon hajan ka jaka jngok kai perthei ka bapa West Giant Hills sau benai yayong arjar pesan hakabai dei bakani ka case na kaliang ki pulet kila register ka case katkum ki kendon jong ka POCSO Act hapok kawei ka police station ha West Giant Hills na ka jingyo pedang ye kani ka ejhar ki pulet kila pelong ye jing toket bat ban thwet yu badde ka tayo khaddo jong banai naitung bagilala ban yo kem yo te Rangbah san pusau Snem kerta bat ban penhap haki kendon per ya mentau ni Rangbah udan hapo judicial custody habatin pej bahagi kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya